ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization ka balong ka sinjuk jong ki seng balang baper ha jela kalapan benai ya ka arfuai terik jong benai kelalengkot arhajar arfuai kum ka Sngewsih ya ka Mynthi ki Korbarri namar ka jing yaile Mynthi jong ka sarkar India halor ka jing dawa jong ki pait ba nong shong snong jong ka jela ban pentre kamno ya ka airline permit bat ka jing bempat soi jong ulat ka jela usatia pal malik ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill Arajar Arpo. Watla ka sarkar jela ka larakhe ya ka jingyo jela bapura jong ka jela Meghalaya nrei na kalyang jong ni ka kanhon kala penlongpat da ka jingthang mombati kum shimenta ka jing persya ya ka jing bempat penbek yau put usam ha preng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam ka jing sakut jong ka issue them metor bat kum juru ka jing dawaban penrung no ya ka ktien khasi ha ka khrnit ka bapra jong ka riti sanchar kari India. Yari na jom, yari na jom, no IMP, no IMP, yari na jom, yari na jom, no IMP, no IMP, we reject, we reject, we reject, we reject, we reject, we run, we run, we run. North, east, south, west. ILP is the best. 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 We won. ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. We won. ILP. We won. ILP. We won. ILP. Oi, go. की है सरकार जोंगी की है सरकार जोंगी यू खसी किमजू आईली की बम दा उलठी बन्यदा यू मंदरी ओय क्यों लाई kapor menta jing lalu bangin dawa bansuk pateng lesai tongin tur ladom lesai oy kyau Oi ki minister jongi ki ba eting yashuki compare layap kari ken yakdop yu mandari oi to yang sipai kari ban yono ya ILP to jaw bas namas f ban yada yuhun yutrab Oi kau ILP bandiya ILP bandiya North, east, south, west. ILP is the best. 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 Haba ni jit ya kan sngi bakan long ka sngi jong ka jingaki ngi don antli gi jingmut ka banikong kalong ba ngi kwa ban panpau ba ngi kum ka senjuk dan kum kan hun ngi dap da jing sungu ngi ai khubelei bat ngi singo kitram sikadi ya barok ki nong kun hill state kan the bat rang kelumlang ngi singo ngu yaktu ki nong elam ki ba sherkai ki barat ba hatu ki port kum jong ba bi bileng do ki jong ba HS ling do ani mai hoping ko mangi khot ik mo ki jong ba hour but ki wei ba ki bangin nomla banjer keteng kin don ki hojar da ki langut ki nong ki hill state ki bala sacrifice ya la di ki la shong ha ki bendi ki la sha ya ka jing jing janjar but kini ke jing ya khun ke jong ki ha bakut ka wanra yu so ja ka jing job but ka jing don jong ka mekhlia la ni ka jing yo ka jong ngi ki trairi tramuluk ya ka jala la jong ka ladai ka wei na ki jingkur khu ti ngi kwa ban pau haba pau bashit bashit ka sngi bang idap da ka jing sngu ye kini ki sipai le hill state but
ngikut jengmut ialah di ba ngin persyang ban but ya ki dinjat jong kini wat lada le sing ngimla ban achieve ya ka i ke ba maki wat lada le sing ngimla ban longkat maki henry ngikum ki samla ngine le ban but i ki dinjat ke jong ki bat kata ka dinjat ka long ba kumno ban yaksat kumno ban yakun kumno ban tri sitom ban penek pensa ya ke jeng long korpang ka kendo ka siap ka riti dustur ka khtien ka thlit jong ka jet menrogo jong ni hal ka jong obri tika ta ka di ka jengmut ka ban kong ka jengmut ka ba arbat ka long ba habangi pet ya ka ni ka jing len ladi habangi pet ya ka ni ka jing khun jong kini ki riwele hill state ki ba sharkhei ki barat ba andala yo ya ka jala la jong pan ki don ki ba ngimla ban len ka ba penlong ngi ban bitar ban songsi hot ngimla ban len ba ki ladon ki sarkar ki ladon ki nong tho an ki ba lawan ra ya ki katut kan ni ki an ki ba ni sngu ba ka dei ka jikar khu ya ka jala ka jongi ni la ban jer ka tu ka ni le se ka dika me clear resolution policy ka land transfer act bat ki le se ki dei ki an ki balaya rap ngi henry ladangi phaipat sa sha ka benta ka ba khamiar ladangi phaipat sa ka benta ka ba khamdon kam kham tam ka jingya da ya ka jam ru ritpat ka jongi na ka jing sha telep no ha ki poyut poy hap bandon ya ka an ka bakhlan ka anya dari ka bakhlan kum ka LP kampat semla urlong hot ngis ngungu ya ki ni ki andre phungut ke meli ki ba pas ya ka resolution hanrai hadu menta ka jinga khun ka jinga le kampat kun pat ka ba kham Sngewsih susu kolong ladangi phaiden kolong bah kerta ka ba sop khandai snem uput usam ngem don bobiang ka jing sha thombor ka jing sha lebor ka haki produk ke jongi haki khaput kolong ka bana kapor sa kapor ki du no ya ka songsuk songsangan ki du no ya ka roi ka par but kani boro lesi ka diga jing shimsting jong artlik sarkar bat kum juru jong sarkar India ti ka jing angnut ka jongi ban penrung khti ya khtin khasi ha ka knit ko pra jong ka rti pne trikam jong ka ri India ru kampat semla urlong hadu mita ti bat ki ki jing angnut lesi ngimpat semla yo ngim sempat la ban penulong ti ngihab ban keno ya boro ki sarkar ya kini ki sau khnai tli kisnam ti kani ka jing bom patla ban penbet ya kini ki jingeda ki bakar pang ya ka jam ru jongi nasung ban ong kilong persya ya ka jing angnut jong kitu kinong ki elstit kinong ki elstit ki don jing angnut ban yada ya ka jam ru jongi henrei kani ka jing bom la jong ka wei ka sarkar hadin ka wei ka sarkar ban penbet no ya kini ki jing ban sat no ya kini ki jingma ki ba apa ka jam ru jongi ngimla ban penpau ya ka jing Sngewsih ti kani ru ka di ka sngi ki bangi penpau ta ka jing Sngewsih la ningi ong kumbaong de ka kasngi Sngewsih ya ke Mynthi ki Korbarri jer kerteng ni kasngi ku Sngewsih ya ki Mynthi ke Korbarri nama ngi penrem ngi ngim sngu ya ham bat ka jing Mynthi bat ka jing bomla jong kini ki Korbarri ki jongi banwan ra hangi ki anya dari ki babiang ki bapaka ti kita ke di ki jing mut jong ni ka sngi ke bamta ngi la ya kut jing mut dak wei ngan sio thu dak basai ti henry hadin ba ngi yo jing tip ba ka don ka visit jong u Union Home Minister tingi sungu thu sai bang ka don kam yang ngi ba nginyo kendu marhamat jong u ya u ngi hab ban tip sai ya ka ai ka jingmut ka jong u ngi hab ban sungu thu sai ka ai ka jingmut ka jong u na landet na ka daw ngi la tho no sa ka so chief secretary ba u de ban ai ya ka appointment yang ngi bangin ya kendu marhamat no ble ngi la ya ki la sa posan nem na du khat khanai spa prop khandai bat ki wei ki snem ki bala khamrim ngile khi ngile sat ngila dawa ka ki minister kumba ui ki lalek ngiru haki por ki bala dep ki ladon ke jingi khi bat lade kren na ya ka jingi khi ILP le lada kamdei Comso nri wat ki wei kin hun seng balang ki beru ki bala ya pro ladon ki beru bala song patok ki ladon ti menta pat ngilalong kadon hagane ka dialog lane kadon ha jingi kren ting sngo ba kadon kam bangini yo kedu marhamat kilabun ki jing ki kilabun ki jing yu ladang iyo ban kedu marhamat ngi kwa ban keren marhamat da ka basai rengkat bat u ban penpau ba pet ngi kum ka jalangil don kam tada maki kum ka sarkar kala ban ai ya ka jing da pura ya ka Manipur ba de ki wi jala bali kim la ban ai hato ki kenya ngi bangim de su ha po jang karin dia ne balai ne ngi hab ban sai ti ngi de bas nguthu ba kum ba kalong menta de ka ILP ka don ha ka political decision ka don kam ya ka dialog ka bobiang ka don kam ya ka jinge kendu ka bobiang ti ngi jit ya ka jinge khi ka jajai khnang ba kanam don kanu ka kanrum kanram la ne ka huri hura bat
ngikmil nanti ba union human star un kendu yang ni but haba u kendu let's say om de tang yang ni ri ki we ki seng balang ba de ki we ki senjuk ki bofer kinyo ban yakran marhamat ha bari ba kan issue kasur ke ba jantam ban penyo ya KLP ngatrai kala ada mi lupa kata ka de resolution jong ka assembly but kasur ke ba ar let's say kum ba ong api kadon kam ya ka jing kendu marhamat ka bangin ya kendu marhamat ban keren but ka jing ong ka jong piru kalau ka badai ba khnang ba ngi kum ki paj ba ngin pen pau ha ba pau ba sai ba shit ka sni na trai kam nom don jing ba ngi kum ki paj ba hala ka jong ka jela ban pen i da ki dak ki shin ba ngi dawa ya ka LP kam don ka no ka jing long bi an kam don ka no jing persya la da kum ki paj ba ki ami ban pen pau la se da ka ba ra ya ki jing tho la ne da ka ba pertal la se mo kam don ka no ka jing namar habangi lek tangman ban pen pau ya ka jing tharang ka jongi ya ubri ubala shong ha ka chuki ya ka balajit de ki paj ba ti kam don ka no bat angi kbil nanti bo un se kendu bat la da kam don ka no ka green signal ba kan don ka jing kendu nga trai wat nak leng jongi rung ya haban apil ki paj ba la sai ka singin ap adu la sai si ka bajia ti ngin sa decide ba ngin sa pentip apil la sai Hagani ka sngi kit khot jongani ka kanhon kila pulong ru ya ka jing ngap jar ka ba arminit ban kan mau buram ya gitu ki riu yale hill state ki ba la len la de na ka banta ban pun urlong ya ka jing yo jela ba pura jongga megalaya bar ha ka ju ka por kila pulong ru ya ka jing ya thap kti ka ba arminit aa ban ai buram ya baro ginong yale hill state ki badang im haduk menta bad ya gitu ki bala khlat no ru na gani ka sla pratai Ni buram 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 No ILP No rest No ILP No rest No ILP No rest Yari la jong Ngindri kendang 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 We want ILP We want ILP We want ILP No ILP No rest North East South West ILP is the best North East South West ILP is the best ILP habanda yo ILP habanda yo ILP habanda yo ILP habanda yo Ngi buram Kawat kari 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 No ILP No rest No ILP No rest No ILP No rest No ILP No rest Yai Shibon Kawat kari Kublai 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 Shibon Kawat kari No ILP No rest No ILP No rest ILP habanda yo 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 Yari la jong Yari la jong Yari la jong Yari la jong We want ILP We want ILP
Shan na kinang slong jong kami ka time ng story. Ki driver pa rin kapag pa rin kapag ya IRP. Ajin Krishan. Ajin Krishan. Ajin Krishan. IRP. Bora. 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 We want